Sautali kisang Bhalang Jongathan West Kashil District, Kibakan Tobe kisang HYC, WYF, WKSU bat HANM. Kelapan pau kijing sngokya ka bejur, halor kijing bom shim kya jong ka sorkar, banyapan bet bat kinong tre jong ka GVK, EMRI, lani kinong tre shispa pra. Namar kijing bom shim kya jong ka sorkar, kelapan dunong shibun ki pajba. Kamtam hakabai day bat kajing sange trekam bat kajing iki jong kitegi nong tre. Hakajing kendu bat kilat pathai kubor mentakas ngi po nong stoin. Kitegi sautali kisang Bhalang kilapan pauru bakajing iki jong kitegi nong tre GVK EMRI kelakta shisha ki pajba. Kamtam iki papang basitom. Kitegi sausang kilapan pauru bakajing iki jong kitegi nong tre shispa pra kelawan ra kajing do ka bakrawi ki pajba. Kumta kilakan tu jori ka sorkar bakadai ban shim de kinu kilat ban yapan bet ikini kijing Kanang bagi mensim bokordor kinum do tang namar kini kenrum kenram. Kitegi sausang kilapan pauru bagi ai kijing gershan ki marjing dawa balabu de nong tre shispa pra namar bagi tegi jing dawa kilong nagbanta kijing mentoy jong pajba ru kumju. Na kalian jungi kum giseng Bhalang apo west ki dap bagi jing Sofia. Aga bede bagi jing long jing man apo kecela jungi. Ha kaba kani ki jing long jing man kelakta ya ka west Kashil district Hibro koi. Ha kaba na kalian jong ki nong tre EMRI kila penong ya ka jing ki kaba persya ya ka sorkar kaba kadai bat pentre kam no ya ka jing dawa ka jong ki lada kini ki nong tre EMRI ki pensange ya kadai ka jing tre hapo kala ya mentala kumba apply ski niu i ba kala thut ya ka jing long jong ki jong Than jong ki po west Kashil district kam tam ki nong pang no sitom ki badon kam ya ki jing yarap na kleng jong ni ong ba ya ka sarkar ba kan yele ban penkloi ya ki jing dawa jong ki namar ba na kleng jong ru ki sno ban ai ki jing kersan ya ki jing dawa jong ki ki seng namar ba kan ki jing dawa jong ki kelong ka jing mentoy kan pen baharu ya ka kom train na ka por sa por te hakabidi ba kan ni na kleng ka jong ru ki ong ba ka sarkar kadai ban state no ya kadai jeng Jawa kenam ba kenam kata ya ya ki paiba tingi kum gaseng ni ong ba ye kini kinong tre EMRI kidai ban kimdai ban weng bat kidai ban tholat ha kidai ba kini ki nong tre kata kadai ke jeng kwa jungi bat nagaleng juga ka sarkar nada kam sim ye kini kilat bat nagaleng juga kum gisang Bhalang po west Kashil ni sapelong ye jeng ki iba gang ini tre lang bat kini ka union Nagaling jungi sen nisngo bangi kersan ya ke bagi kidawan sarkar bat nangis kemat nangis kemat sarkar kan snap kita kijing namar om tang kita ki batrai bonjor ki osam ninjar ri youtube usuk khamtame ki bastom namar ba ka bonjor ngilala ban kha khunung tu ngilala ban tri ki bastom hakatur biang ba bai ba hi menta la apolai sin asam jinjar tang ban yong bulan su asam jinjar ban yong kali di ngais kamak sarkar ngais kamat karsnap ke jinggo jongki nong tre jong bonjor bat khang khnang ba ka pusuk yu pai ba khamtame ki pang stom isno ba ka sarkar kadai benle khamkloi no halor kini khnang ba pai ba jong kadong kathan ba jela bro bawai ru kini o ka jing sakri kumba ijiyo nong kapor kani kadai kamat kabakhia kamat Kebetulan kamtam, ya kejat beliau. Kebetulan kamtam, ya ginong pang, ya ginong sitom. De ngida bo kata jing kerpat, ke jing dawa kemat ke sarkar. Bakadai ban lek nok loy, cim kia. Om ban suben sateng, ya kini ke kam. Namar ngimla bentit. Hapleng gini ke jing ki, ban ki jing bombiang su ini ke jing trekam jongka. Wonsuru ngila bendu mensim di bokordor. Kalian jungi kisah Bhalang po west Kashil ni dawa jur ke sarkar bakadai ban sim kia pada kini ka JVK keba kalai ke sarkar kala ai wai ki ban penyat kini ka ya kini ka 108 ada kambiang kadi ban wendo ani wat ta kawai badiki nong trai kimdei ban penkot ke jing trai juki hindai bikin continue biang ha kata kawai ka company hakjing sisale kala dei bang simtino dalade namar gani kadai nam tapiin gayap jong pajba